phla u Tetsuya Yamagami, ba dei ma u uba la siat ïap ïa u Myntri Rangbah Duh barim ka ri Japan. U briew uba la shah kynnoh ba u la pynïap ïa u Myntri Rangbah Duh barim ka ri Japan, kata u Shinzo Abe, u la phla ha ka sngi ba ar hadien 3 snem ka jingshah thombor kaba shyrkhei kaba la pynkynit ïa ka ri Japan bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. U Tetsuya Yamagami, uba la don 45 snem ka rta, u la shah kynnoh halor ka jingpynïap briew bad pynkheiñ ïa ki aiñ teh lakam ïa ki tiar siat hadien ba la kynnoh ba u la pyndonkam ïa ka suloi ba la shna hi ban siat bad ban pynïap ïa u nongïalam ba la slem tam jong ka ri Japan ha ka por kaba u dang ai jingkren ha ka jingïalap election ha u bnai July jong u snem 2022. Haba la tian bishar bha ïa u, u Yamagami u la pdiang ïa kaei kaba u la leh da kaba phla shai ha ka ïing bishar bad ong baroh ki long kiba shisha. Ka jingphla jong u Yamagami ka long ka sienjam kaba khraw ha ka mukotduma hapoh ka ïing bishar. Kane ka jingpynïap ka la pynbor ïa ka ri Japan ban bishar biang na ka bynta ki riewsaiñ pyrthei. Ka la wanrah ruh ïa ki aiñ kiba thymmai shaphang ki jingai sngewbha sha ki kynhun niam, namar ba u Yamagami u la kam ba ki kynhun ki la pynduhnong ïa ka ïing ka sem jong u, kaba dei ka daw jong u ban thombor.